Kubor nagaslem jong unongsan Hima. Kawai ke Ïing haka Shnong Nongdom, kabadan haka Than Iam, West Khasi Hills. Kala praphom hadien bake Erïong erngin kala rat yaka. Katay ke Ïing kadai jong kokong kintiu len walang. Bat kat kum ka jing yathu jong kitrai jong katay ke Ïing, laong ba katay ka jing jia, kala jia henne ka step perngam, jong kas ngisat jan katayong. Shushu laong ru badan bok wat la katay ke Ïing kala syarat no hake Erïong. Henry omsyam ladan manu-manu ba mensau, lat no ka jing julor jong kitiar yang tiarsem, bat kiwei-kiwei.